Ki babun ki brio ki perkhat bakini ki dur ya tho shong korim jong kini ki arngut ki dei ki bala shu thau da ka AI Henry M kine ki dei ki dur jong ka jing e ka ba shisha ka anita wengsli ka don ka jing jong ka ba san fit sau inchi kan ba utim motto ujrong tang saufit habakidur shongkorim jangne ki arngut kila saprang stat hakiren san social media da ki milian ngut ki brio ki long kini ki dur omla banlong ki bashisha kine ki dai ki balashishna lengba ka artificial intelligence Henry ka jishisha ka long ba om dei ka balashishna da ka AI hak ba kini ki dei ki dur jong ki arngut ki brio ki balasham ya ka jing e kapasisha habaka anita wengsli bat utim ki yakandu neng kong e ka anita kalapla bakamla ban mudur ba kan imlang bat utim namar ka jing lengkot jong u kapar khat kombagi babun ki prio ki perkhat baka jing jrong kala ban long ka benta ka ba kong san e ha ka jing im ye shong korim Henry kat baka por kanang yai ka anita kelas tang banyo i yaki benta ki bakam koridor banyak adur shabar ka yo i yaka jing ya dei jong utim bat ki wei ka jing bha jong ka dot nut jong u ka jing long ka ba yai ne bat ka jing ki kli jong u ha ka jing im u tim ulong u engineer bat u wei na ki nong thau ya ka wei na ki ken hun ka ba tre shi tom ban wan ra om di ka ba khoi shakish nong bat ka im lang ka salang ka ba don kam ka jing im jong u ka long ka jing im jong ka jing shakri bat ka jing e ya ki wei pat namar kata ka anita ka loong ngam ju duwai ban yo yo ubrio u bajrong nga ju duwai ban yo yo ubrio u badon ka jing yo i ka ba jingai u badon ka jing long ka ba bha bat u badap da ka jing e bat ka jing ngolem ki ne ki long ki jing long ki ba omla ban thau da ka jing jrong ne ka dur shabar Henry ki long ki ba yai ne shujunom ka anita kala phlaru bahaka wei ka por kala parsyang ban penkut no ya ka jing dei jongki Henry hakata ka por kala parsyang ban yai no ka sngo thu ba kamla shu ru ban mudur ya ka jing im klem utim hangta kala tip baka jing e ka ba shisha kam shong hakadur Henry ka shong ha ka do not hadin kata kilaya tho bat kila shong korim ha pedeng ka jing kemen jong ki bahayeng hasam bat ki parlok jong ki dur ya shong korim jong ki niki arngut ki la sapriang ru hakeleng ka parthei bat ki la ai mesim ru ya ki da ki milian ngut ki brio ki bala sakhi ya ki dur ya tho shong korim jong ki niki arngut ka jinga thu khana jong ki ka hi karu yangi babun sien nge ju bishar ya ki brio da ka dur shabar Henry ublei bat ka do not ki yo i ya ka ba kham jelio ka jing jrong ka rong ka pisa la ne ka nam kimla ban phenti kana ya ka jing kamen ha ka jing im Henry ka jing e ka jing long ka babha ka jing yai ne ka jing sngoret bat ka jing shakri ya ki wei ki ne ki long ki nong riem jong ka long yeng ka bas kham to ngin nam ai la ro ya ka parthei ban batai ya ka jing long brio da ka dur shabar to ngin nang ban pek ya ka do not namar ka do not ke yo i ya ka ba ki khmat bon sin kimla ban yo i ka jing e ka ba khrau tam kam dai bek ka ba kham janai ha ka dur ne ha ka ren yeng ka dai ka ba pen kan mau yo ngi ba ka do not ka yo i ya ka ba ki khmat kimla ban yo i bat ka ne ka long ka jing e ka ba shisha khobele shibon ngen se kan du ha ki wei ki video ki ban sawan ti ba man ka por